Hadian ka jinyok priang ya ki jing ujor na ki patba nong song snong hakabe dei bagi jing ki baki haban mat namar ka jing snew palat ka surok na wailoi sa balan hadu ka jing king umpung namar ka jing yat latlan ki trok kit palat put na kalyang ka FKJGP South East Kasi Border Circle haka arpo hunyaw tarik nailar araja arpusan kalalej banya kendu yo Block Development Officer ka Mausen Ram CNRD Block banya keren halor kene ka mat. Haba keren sikilat patay kubor usamla kermen sang diar u president ulaong banakalyang jo kaseng kabu ka jing dawa bagi trak kidi banyat no da kapor haka shisngi ringkat ka jing maham ba om dei ban kit palat put lani ban om tam ya ka khandai ton kumba ka PWD Mausen Ram Division kalabu lingba ki signboard. Nalor kata ulaong ru ba amla ban len banakalyang katanat PWD kala treshitam ban maramat Henry kamla ban penbiang namar ka jing bamla ban telakam ya ka jing yat kitrok kit palat put. Hadin ba ni labu da jikto mensua au Julai jong senam arjar pusau ai deputy commissioner jong ka is ka skills halor ka jing sniu jong surok bat ka jisem jing jong pat ba kayat kayeng namar ka jing sniu plat ka surok bat ka jing longriat ki jaka jing bomsong scam ki jaka bat kamta me ka jing jur kini kitrok kiba ya batmit batsingi adu dang step adu bandamit ongno bro alf sabuta kini ki trok ya kini ki trok kit cook nila ai jing tho mensua complain de lang GC gila le joint inspection Henry daling prodi gila simkia hadin kata ban repair ban maramot surok Andre ngi ba kathma ba ka peludi ki yele nakapor skpor ban repair i kam dadon ka jing mentoy namar ba kini kitrok ki bayat mangisngi kilong mau juntut nalor ba kasrok kala rem kadi kasrok ka bala slamba kadi kasrok ka ba de ba don ki jakariat te kumta kamne slam bat kam syak slam te kumta neleng jingi kaseng gemla ban susngap biang sementara snam yuan man bu ye jing tho sha u Block Development Officer jong Mausen Ram si ada block ban persngeu giju kijing ke ba ki pa ki kendu haji de bakaya kayeng kani ka surok na wailoi sedu balat jingking umpung kalong sya ka jing yu pa ba kaya kayeng nolor ba ka surok ka sniu haga jingrit jongka ba jing song sinjor jong kijaka kim skam ban ngi ibun kijaka ba ka prudi kala sedang ban le ki kendro ban penek penskam ya kata ke surok buatlah hadin balak dep repairu ni menta lakok lut perlanggam lut ke surok namar ba kejingat plat jong kini ketrok niwi ka sanbut ke ba peludi kalabu hangti ha jingking umpung bakim dei ban kit plat khandai ton ke basngusi kalong ba kitrok ki bangi ngi nyemla ban pen sisa ban ong ba kit khandai ton namar ba ngilei ka jingkit jungki overload ka ba haba kani ka jingking umpung kamlong bankit palat khandai ton ndrei nalor ba kawai ka kali kalaya sekmat sakawi pat ka kali kaya haga juko por hajing inshallah dei bandon da kinong up kinong pej hangtai kenang baki neki kali kitkuk kinom ya haga juko por bat artet na umpung sadu sawiloi katno ka jing jinja jing soksat jong pa namar ka jing sniu jong ka surok bun ki neki liu kisar jong ka surok kila kala long kum kipung batang hakini kendat sngi kiladon ke jing kelon jing kelam jong ki kali trok ki bakit kuk haki artli lai tli ki jaka badang menin ke sngiru dang kawi ka trok ka ba dang blok ya kalentia jong pa ba tukum tan nang jungi imla masusngap da ka baburom nyim kentho hangne yanu ban nyuman hangne ban kentho yanu ndrengiwan daga mensim juga snu kli sukhia kum ki breu ki bamat ki jing bangya ya kane ka surok te kum tang ibu jing tho ya hau video ban buru ki jing dawa hakmat jungu ban simkhia ajing dei bat with bridge bakitrok mami nang tei kindon ka jing tho ka batikna ba ka ba issue certificate ba kajingkit juki kalong khandai ton kamdei ban palat ya kata kabar ka jingkwa jungi kalong bakini kitrok kitkuk kimdei banyak palat hakapor menstap bat mensngi namar ka penthut ya kalik kawan jupat ba namar ba
ka blok jong ka jingai ba sha district headquarter na ka daw sipun ki pajba kin kiu kin lek ikam jong ki per hang tei shilong kumta kalong ka jong putut iki untang kata haba pang basutam katno gi kali ki sosat war haba ka ambulance kami kabut nadin ru mundon tang ka jakaru ban ipas namar ka jing khapnya jong srok bar ka jing sniu plat jong srok ki trok kimnut ban ipas tikum ta na kaleng jungi umdei tang kata ngaburu akhmat jong video balagum numnu ke jing penyat trok kanam dei ban palat sipau teli ki bakiu bat sipau teli ki bahyar kata ga jing bu jungi naseng namar bangi i ki jing e jong pajba kanu ki pajba ki kenu jing e namar ba kasniu palat kasrok khamtam hakapor liur kapor slap tegen leng jungi seng kentujur ba kibor sarkar kibor badipej hoi li i ki don survey ki don ki jing yathu yengi ba ansayo ban pentrai ya ken temnya dulu nadu na wailoi shadu raunbroi dring tip lanu kanlong kumta ngila korpat ru video ban yarap lam ban pensngowi kene ka khubor ke jing e ka baki ba ki kendu khanang ba kalyang sarkar ke simkhya khanang ba ban yo no ban pentrai ya kene ka surak kumba ki ba baro jong ka than ya angnut ngi community ya kata namar ba ngi sutu ba ka surak kalinti ka sikin kadai ubudlum jong kayo kakot kenang ba ipat ba baro kinyo ya kakam ka jam lang ba ka jimbyang jong ka surok bat kadairu ka jaka ka babun ki potential yung tourist spots ki ba kiwi ni ki jaka kila banwan haba ka surok kawan bat kanlong ka jingku ka jing aikam ipat ba jong ka than par kawai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.